KWAH badukun badu mensim bakui kajing jong try jong Jesus Christ makajing jong blay lam kajing slok jong mensim bakui kin don rengkan bad pi baro ko hen keprabi men ilakan mau bram ye kadonut bakui tam jong Jesus Bamentapan kebalang kelabu kerpang ban ken mau ya kam donut batlam jong kamaria thaisuti ngidwai hakani ka Eucharist bakui balam ba ka jeng saikmi jong kamaria thaisuti bo blame kerku kerdo un pen urlong yakini ki JINGTHMU ba pher lawan rah ka duan ka jong blay kat kum kamon bakui ki jong u nak banta jongi kerpang bangindon hapneng ka jingko jingkhia Ahmed berkamen siem. Ngai kublai singkha basuk bakmen badab jingker ku jong blai ya I Hesel bansa pira karum nui Frederick Mukti Mildred Jones Mauri banginang duai bau blai nang da nang ri nang sumasuk heriki banginang san nang dang ba ha ka jing suk ka jing kemen ha ka jing tibru tiblai ha ka jing ko jing khia rengkat imei pa kinmen kipara kibahing sembaro Ngis ngongu yau bleru nagbenta ke jingker ku ke blat he kerhai ha ke jing jongi hakirukom bapher rengkat bad iba Tiberius mensong bad kong Felicita kars imyong ki boble la ri la sumar hakini ki life voice na dubaki shim ni ka sakmen jong ke jing kan teu koren ngidwai boble nang these ke jing ai halar chongki haki khun kikti bakarpange kajing suk, kajing kemen, kajing koi, kajing kia, bau blay nang tesong, ya kane kajing kesem ha kajing iye, kabamo ula saindur. Ngiay ngu yaw blayru rengkat bad I M. Maury, Caroline Mertong, Mistra Karkongor, bad Johnny Nongdhar, bad Jenny Sawian, bad kajing kesem, kibau blayu la kerku kerdo la ahiki kajing koi jing kia. Nginang jai duwai bau blay nang danang ri nang sumasuk heriki man lagasni ngidwai kerpang ru nak bentai kini ki JINGTHMU ba pher bakini ki kun kikti kelwan ra hakaduan ke jong blay kerpange nak benta I Sonia Pinky Kharluki Fatima Kshiar bakayin gasem Beauty Mary Lamari Emmanuel Siem Rimeyaka Lamari, Mary Victoria Mertong, Mayan Rosario Mertong, Deni Thapa Batkayingasem, Silen Karum Nuin, Romeo Nongsi, Alfred Nongsi, Michael Ibor Kargongor, Mavis Basayamoit, David Gadfo, Emilia Sawian, Albansius Bupang, Adela G. Sawian, Adriel Aaron Sawian, Isidora Siemli, Ryan Kain, Lucy Kain maging gasem, yay kong Berdin, bat yakikun magiging gasem baro, Sarah Linton, Sonia Kargongor, Isabert Nongdkar, Sharmai Seriang, Dayumiki Seriang, Wansuk Kargongor, Wolfan Kargongor Badyak tu baro Kibadan kamlam ke JINGDUWAI ke jongi Bau blay un ai ke jingko jingkia bapang bistom Kun kerku kerdo unda yin sumar sukher ya kibakoi bakia Bangnya berbor kaman bakui ke jong blay Nyai ti hau blay rangkat ke JINGDUWAI ke jongi Nak banta kini kimen sim bakordor Bau blay lakon no shaladi Kerpangai namta I Bernard Kriam, Magdalene Chermang, Lina Chermang, Eden Victoria Dhar, Chil Chermang, Stelin Monica Rani, Wilfred Kargongor, Rizil Venio, Smira Karsimyong, Hilarius Nongsiye, Moonstar Siem, Tersia Marbanyang, Andreas Chester Karmalki, Badarisha Mar Banyang, John Paul Melimngap, Pensuklang Mary Kargongor, Crispin Marbanyang, Gloria Kargongor, Gloria Dhar, Didinmus Dhar,
Renilius khar Stevenson khar ngap kanta Sartin ton Sariang bari ki wai ki men se makordor ki boble la khonosh lade lada ki dang don kam ki jingduai ki jungi ha ki jingi ki jing snai ai boble lama kane ki Eucharist bukhui wen ai no ki ye ki jing suk nang ka bom jokon ngi pen bet pen biang ilade ban diang ni ki jing kar khu jong ble dak ba sai si sien ngi pan ma ila ki jong ki lai ki len ki jing klot ki jing dona breu jungi baro ngap la hau ble beren bor baro berhapi ko hanmen ko para bangala le pop sibune dak jing perkhat badik tien dak kam badik jing le klen dak jing le polat jonga dak jing le polat jonga dak jing le polat bakrau e jonga namar kata ngakar pat ikam maria bukhuin kabaya sa ka thai suti yaki engel bakru khuin maria phi ko hanmen ko para banduai nak banta jonga how try uble jongi uble bren bor baro unis nei yangi brenala ma bi pop jongi uni alam yangi shigijing em bom jukon ko try to is nei ko Christ to is nei ko try to is nei to ni duai ko ble me ubla jiet yakam maria thesti bakan long ka kmi bat kanang irap ki Kristan dagjing asylum jongka to ai hakabalang jongme yaka bor jongmen sem khu jongme khnang ba dagjing yasha makjing ie kid khot jongka balang kinla ban job ya baro kijing e bat bakin yo bentaru hakajing job ukris to ai ko kanran bamin kar khu krdo yakini ki khun kikti kinmen ki para ki balawan rai kini ki JINGTHMU ba pher hakaduan ba khui ki jongmi ba ki ba pang bisdom ablai second ran bamin kaneri ki sangti badan bor jume halo jongki ban loy ban law ban weng ban kandan no ye ki jing pang jing stom baro bagin yo ki jing ko jing khia ka ba kham kloy to da to ke to samasu kheri ki ba koy ba khia ban light na ki jing ma ki jing sneu ki jing pang stom jing ni prathai ban yashakriya me ha ki jing ko jing khia ka met ka men siem ni pani ka neru lamba ka jesailem jong kam maria thesti kabangira kheburam ye ka danut batlem jong ka man takasni now try jing jis kwesu khon jong me ubay em merbasin sharang kat bat me ha ka jing along ka we jong men sem ba khui we ublay jiunam la jiunam